por baman kesngi awan lam shipi da unang yalam ni Malaysia pangini Jingpang bara dos kain perjong kidon bon jai ke Jingpang kidon hadu nriu tuli ke Jingpang bara dos kain perjong ki ba common bhasangi gide nangkong de malaria play usngo la batai ba mene nang ta Japanese encephalitis uneru bara do us kain perjong hi bakot ukulik mosquito nang ta Japanese encephalitis dengue bat ucukin dunia kini gede ki jai Jingpang bara dos kain perjong bekam common ba chene tain jongi bat komjuru hame khalia kiwe pat ke Jingpang bara dos kain perjong kum ki kala azar ki filariasis kini kim da don thane chene state jongi tangba ki don cha kiwe pat ki thain kum cha thain Assam cha ki thain po dakhar ste tengin kren khandiet sepang ki Jingpang malaria kumno ngiyo kumno ngiyo pang malaria ne yo Jingpang malaria la yo lengba jingdai jong skain perjong kumba yo sngew mene ki onga female anopheles mosquito uneu de perjong obala banra yo neu Jingpang malaria taki kita kishin jong neu Jingpang malaria ndai briu la yo Jingpang malaria kita kishin anda ki briu la yo Jingpang malaria kide kijing shit kijing thermet jing knyumet kijing thamet kijing thapat gejarho takli bat kum tar ter kidon ruk ipri penhia tang bagamen nu hangne gede ka jing shit bat ka jing sukriat kene gede ki dakishin jongki Jingpang malaria te ngi nagliang ka health department ngi la ai gini kites habaro ki asha ki badan ha kisnong jongpi subuh lada kino ki prasnong pratahau jongpi ki badan ne Jingpang kita kishin ba batai mentan ba sngew bha ba ye kendu i kong asha kin setes hoi hagi por ba menswa cisin ba gi briu kle yo ingine ki takishin jong ne Jingpang malaria kile di dowai be le jong kim le tes nre menta hagjuk ba menta umlong sumde shukumta shwa bangin di gi dowai ngide ban tes shwa banyo yaki kubon baman kesngi sumha ban subscribe yaka channel unang yalam news kumle shibu